Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong hikay na kiskol ba prepare na kithain West Khasi Hills kibala pendap ya DLED na Sip Singh Memorial Government Higher Secondary School mentakas ngi ka khanyo tari uya yong arjar pasan kilai bani kendo yo Commissioner and Secretary katanat puli puthi u Vijay Kumar Mantri IAS ban ai na jing tho bat pen sngo hu hakbede ba jing bam yo ek result ka bashai wat hadian ba kila pendap ya DLED u ba shambor langren u we ni ki arf khnai ngot kinong hikay kibala pendap ya DLED na Sip Singh Study Center Ulet ho bekani ki jinglet training jongki lapha under NIOS house nam 8000 khatsan hadu 8000 khatnyo bad ha ke exam ke baning kong ki yo ek result ke babyang henry ha ke sien ke ba ar ki yo ek result ke ba ai absent bagi kram nei tho ek exam ulong ba ke jiya kendo yu commissioner and secretary na kaliang jung u ulakular ban shim khya ya ni ka kam bad ula phone ru yu coordinator ban kali halor ke ni ka result jongki uba shambor ulong ba kani ke jing ko trikam ke NIOS namar hadu khandai tali kisnam kimshim yo ek result ke bashai ta nagaliang jongi kumki arngot ki representative na brand kini ki ar khandai ngot ki nong hikai ki badai ru kumki trainees ni laban ong napo Sip Singh Government Higher Secondary School Study Center hagba house nam arhajar khat san haduk khatnyo lapha yangi ngidai kinong hikai bat lapha yangi ban late training ya ka DLED ka ba arsnam lengba ka NIOS hapo Sip Singh Study Center lapha yangi bangin lek kumta te hakasin ka ba haka first year kata ha arajar khat san khat reu kebud ba ngila pendap ya gajing pulih mar ngidai kinong hikai ngila pendap gajing pulih henry kabas nusi kalong ba ha ka second year lane ka next session ha ka snam ka banengkong ngiyo ya ka result bat ka result kalong ba biang ha ka snam ka ba ar ka result yangi la ai absent ngas pani pi kan ni ka de ka result ya ka ban kaliang ka jongi ngila yo ya ban ban submit mata kasi te halor kena gijing ba nakaliang ka NIOS ka claim declare yangi ya ka result ka first year ka biang te ka second year pat baru ki result ki thok SYC kamut ba subject yet not to complete ten re ha gijing sicha ngilayo ya ka pendap ya ka training gijongi hapo Sip Singh Study Center te kani kadai ka isu kebala Islam hadu kata-kata kebala yaj menta daki pra khnai televisnam di nomor kita menta kasi nakaliang ngejongi niwan ya kaban yatho ban ai dagi jing tho ha u commissioner secretary Vijay Kumar Mantri IAS ubadai pek ya ka education jong sarkar kejongi te ha gejing ya keren kejong ngi rekat padu menteri IAS atau secretary commissioner nagaliang jong u ula simkhya ya kam pat hagaju ko formo ula phone ro ya bu coordinator ban keli kai ko belajar ya kane ka result jongi kum kita ki nong hikai ki balai training jong ka DLED hang thi ko Sip Singh jong ka West Khasi district te balai ka bala penlong yangi kum ki nong hikai banwan kana marba banlong no hikai kamod ba ka DLED kalong ka balong compulsory ba awat ngila pendap ya gajing puli DLED ba arsnam and without valid documents without complete certificate mo ba kalong let's say ka ba bu jingma yangi kum kinong hikai mar kum ba kalong menta ka government ka pan ya ki qualification ki ba phar ba de ka ba pusosi kalong ba nagaliang jongi kum kinong hikai ngila kendo jing laslam ba hai day barkani kajing jana kaliang commissioner secretary jang prediction ai ni asuran ula kulat ban simkhya mardor ya kane bat unsa tho ya kachiti sepo regional director hangti ko gofi ban simkhya bat pek ya kane kam ka khnai snem pla ya tebli bat tu week snem de fem ni chmat ban kran hala kan ta phi ngi day ki trainees mo kinong sia training mo
ngatrai fisu tu ya kata te kamdei ka kamram ka jongi bangin ngi haban le kata kadai kamram jongka government lengba ke NIS ka bala patha engi ngila ada puli te kemudian kami ngi bangi haban yo result te ngi up mo naga port ka pon naga snam sakasnam isnam kikut ngi up ngi klam song klikti lengba u coordinator ngila IG thoro sopo kini ki documents ki bangi ladap submit sopo state nodal officer jongka DRT hangne po Shillong bun teli ki jing thok ki bangi la thok nang ta what support director support Gawati ro ila like tumba ar license ban yakunduk ya chairman jongkan iOS handrai hadu menta kemud ba ka result ka semyo handrai ban ong ba balingi wan menta kemud ba ngi klem shop likti ila persang ya ka ban yakun ila ka jong ba hoi ka jing sisa ka kamram jong ka government ka kamram jong ka iOS ban ai ngi ka result ngi pendap ban puli mo handrai haba nakaliang jong government bat nakaliang jong ka NIOS ka klem ai yangi ya ka result ka clear kemud ba ka bomman se yangi menta kemud ba last minute ngi haban mi sakmat bat ban penpau se ka perthai bat ban dawai la ka jong ba hok nang ba ka kam ka jongi kan long secure ke Nama apa ni? Di hatu nomor kumba pela batai du baka haba pi ko aban hikai kanu ka institution dong kami kita documents ai. Te kumdu bade pi ali afi madan kan ka documents kini ka result khamtam. Di hatu pi yo nam ni hikai la ni ka ka jing e apa. Ngi de lupa ki in service. Mo. Ngila de lupa ki no hikai. Te ya ki in service ti cher kumba ka sarkar ka phat train ke ngi. Mo. Te katba ka kam ko jungi kadang yaj ba nginang peteng ya kata ka jing puli ka jungi lengba kaneka DLF course ka jungi tingila pendap mo hingi de ki in service de katba ka kam jungi kadang yaj ba ka jing puli ro ka jungi kadang yaj tingila pendap kita hoi kini boro arp kandai ngot kidai ki kinong hikai kidai na po government ro kidai na po SSA ro kidai na po deficit ro kidai kita okey ad hoc ro kidan napdang kini ki ap kandai nomor ba kiwan nagi school ki bakhara phar kam dei tang na ka school de kata kemud bara ar kdai got kim yo clear eta kim yo ra ka result ko long bai kumne ka result ko long bai balang filas persang manuat kidau na kai kadau ba pimyo kata ka result ko ba clear ka kai kadau nginam lak ban yo ya kadau mar ba lada ngilik kli na po DRT ro ki ong ba kadai ka jing bom trikam na po NOS na po Gawati like nang thiro ki keno hangni ti ha ka bakut mano ba dai ki victims mangi ki no hikai mar mangi ngi yo result nimtip ke ka daw ti ka daw ka ban kong hi nakaliang ka jungi ngakwa ban ken thok khandet lada kalong ha ka ni ko kom kumut ba ka jingma ka dai yangi ki no hikai ke apa ka government kapha yangi khamtam ke NOS mo haji sisa ka dei ban ai ke jing sikri ke ba sisa ka ko ba tikana bhai yaki omdei tang yaki no hikai re yaki khana school we puli lengba ka ni ka institution jong government ka ba ka government ka la chania NOS ti na maru ta ka jing kwa ka jongi ka long ba ka NOS ka dei ban pendap hok ya la ka jong kamram mo kumba kala ai ya sibon tli ki batagi ba fer nado ki school ba fer la pli lengba ka NOS nang ta khamtam ki DLF but what kini kibi at te nomor kata ka don kam ya ka government ba ka dei ban pej baniap ha ya ka jing terekam jong ka NOS nang ba ka jing don jong ka NOS hapok ka jelami klia kam dei ban bu jing mai ki nong hikai lene ki khana school mereka dei ban pendap ya ka jong kamram ngi suthuk ba ka ni borok ka dei ka jing tukok mo ngi nom la ban len ya kata ba ka ni ka dei ka jing tukok terekam jong ka NOS ka ba penlong ngi kum ki nong hikai menta ki arp khandai ngot ki nong hikai pangilong ki victim kena minta tangpan yo ini result ini kambarit mo ini kambarit kamde kam ko bahe kade kam ko barit re hadu fra khandai spo tli kisnam dikade ke bas sngo thamula kamde ka kamram jongi kum kino hikai ngim don por ngi kino hikai ni don school kamde ka kamram jongi haban mi madan ngi haban mo badi kenduk ya ka ya kinong kitkam jong sarkar ni ki klik jong government dikade ka kamram jong jong ka NIOS ban pendap ban ai ngi ke result ke babiang nakalian pi pidawan em ban kin ai bang ka result bikin le ban kin na kalian jong ngi le akran markmat mane bad commissioner secretary jong ka education
ba nakalian jungi tingi kwa ba ngide ban jog result te nakalian jungi isa Vijay Kumar pada secretary ne ula ayang ika assuran ulang ba ngan simkai kane but kumang lai itu ba mane ula phone ula keliro mo kai ko jaya kane ka studi sentar hangti ko sepseng na kamta na yes te nakalian jungu ula simkai but ula ongro ula airo yangi ka assuran untuk HT halor kane ka jing bat kane ka problems ko bangi kom kino hikai ngi kendo long ba thon ka HT support NIS go di ban tip ka ji sha halor kane